Khublei shibun ïa phi baroh ki nongkyrshan jong kane ka channel ka jong ngi, ki Dienjat. Ha kane ka por, ngam tip shuh kumno ban ïathuh ïa phi ka behind the scene jong kane ka episode ka long man ba lah. Tang kiba don hangne, tang ki guest kiba don hangne, kiba sngewthuh ïa kata. Te kine ki guest kiba don hangne ruh ki dei na ka, ki dei kiwei kiba kham long comedy khyndiat. Te ta ka daw ngi ïoh mynsiem, ngi ïoh mynsiem, ma nga nga ïoh mynsiem bha. Ne namar ba nga ong hi ïa ki ba phin sa sah jingkynmaw ïa kane ka episode ka jong ngi. Te nga welcome, nga, kumno ngi shu ong ïa kata? Nga pdiang sngewbha. La jia ruh ki kyntien ruh namar ba ka la poi sha kine kine te ka daw. Te nga pdiang sngewbha ïa phi. Te ngam kwah ba ngan ong kyrteng, te nga kwah ïa phi phin pynithuh ïa ki nongkyrshan ki jong ngi, ki nongkyrshan ki jong phi, phi dei mano. Te hello paralok baroh, ma nga dei Wantei Syiemlieh, AKA Doctor Legend. Te ngi don shane bad Maheh Singh. Phi kwah ban ong ïa i Maheh Singh? Hooid, ngi wan na ka team jong i Wantei Syiemlieh. Te ngi ruh ngim sngewthuh poi kumno shane, ka lynti ka kham wan, ngi la jia arsien laisien. Te kata hi, ha nga kyrteng Rickman Langpong Rup, te ha video sha khot nga Maheh Singh. Tang kata hi. Mo. Te ngin sa ïa peit kane ka jingithuh khana ka long kumno ha kane ka podcast mo. Phi kwah tip shaphang jong ngi, te hangne ngin batai ki story mo jong ngi kiba la dep jia, kiba la dep, kiba sa jia. Kiba sa jia. Ka dei. Kiba la jia mynta shiphang te ka dei katu. Jah lynti shuwa. Jah lynti. Ka jingjah lynti, ka jingshna light. Jingshna light. Te kiba kwah ba duh light hi, ngan khot ïa nga, ngan wan ma nga. Ngan shna light. Em, plus phi kham jrong em. Kham jrong. Kham jrong kata. Oh, advantage kata phi ïoh te jrong. Te nga kwah ban ïathuh, kumba phi ong mynta ba phin ïathuh khana ïa ngi, te ïathuh khana ïa ngi ka, kumno kane ka journey jong phi ka ïaid ne, kumno ka long, kumno ka, kumno ka shi ong mo katu ka ïew YouTube mynta. Ka ïew. Ka ïew YouTube mynta te ka bun ha, don ki ïew doh, ïew jhur, ki don ki ïew kiba shongshit bha ruh ki don, kiba jem blop blop ruh ki don. Lok kum sohsaw. Oh, kiew dor shaphang, shaphang kiew dor sohsaw, shaphang la her dor. Te kane ka jingïaid lynti YouTube jong ngi ka long kumta mo, shaphang ka her dor, shaphang ka kiew dor. Kiew dor. Te ka jingïaid lynti jong ngi ka long kumne, ka jingsdang ka long kabym dei hi ban sdang mo, ka YouTube journey jong ngi. Namar ngi sdang ïa ka YouTube channel jong ngi ha ka por 2020, ha ka por lockdown. Te ha katu ki por nga tharai baroh YouTubers tharai phi da tip em kata hi ka jubab kan dei ha por lockdown. Ha por lockdown ka plie ka jabieng, namar shu shong beit tang ha ïing. Te nangtu kein ngi sdang 2020. Te mynta la dei 2023, te ngi la don kumba lai snem. Te ha kine ki lai snem nga wad iwei iwei i nongak mo, ine dang shu dei newcomer mo. Newcomer. Nga dang shu ai badge thymmai. Ayo hi shi khlur re. Oh. Te ha kine ki snem ba la leit, kawei ka dei ba nga kwah ban ong ba ha kine ki lai snem nga la ïoh wad ïa kine ki team lade mo, ban pynkhlaiñ ïa ka channel. Ki dei kine ki team kum Maheh Singh, Mynsiem, te ki don Kongdeng, Richmond, jong Kitbok Jerry, baroh jong Dafi, nga shout out phi baroh ba phi la don ha ka team mo. Te kawei ka jingïaid lynti jong ngi ka long ba tang ban entertain mo, ban entertain. Nga ham poi pyrkhat ba ngi la don la lai snem ruh, nga long ka journey jong ngi la long lai snem ruh, nga sngew kum ban dang sdang mynnin. Te nga tharai baroh ka dei ka jingkyrshan jong ki paidbah mo, ki nongpeit ïa ki videos jong ngi, ki nong subscribe, kiba unsubscribe ruh subscribe. Te ki nong like mo, ki nong share ha ki paralok ïa ki videos jong ngi. Te khublei shibun eh ba namar ka dei tang na ka jingkyrshan jong phi sha bad na ka jingkyrkhu jong U Blei. Te kata hi ka kyntien. Te la dep mata ba. Nga nong hok ai phi ngam, nga em, ha video phi i nga kumne em bla bla bla, ha real em nga long jai jai wei. Jai jai. Nga i, ka dum mynne ruh nga i phi long jai jai, ka dei sha kata. Nga share khie tang, kumto kan tang da spor. Tok tok. Nga jur khie tumar. Ïa control ïa ñu mano. Ha, ndai te da control te sawa ka shnong ka. Ka dei, ka dei, ka dei. Te ong te phi ong mynta ba phi wad ïa kine ki team jong phi mo, phi leh audition ne, phi leh kumno ne? Ïathuh sha phi, nga sa ïathuh ïa nga jong ma jong. Te em, ïa Meheh Seng nga kynduh ha u snem 2022. Te u mynshem snem nga kynduh, hei, kiwei ki briew da shim audition ki kynduh ïa ki team mo, ki da phah wad bniah wad se nong ap baler mo. Ine nga kynduh surok. Ha surok. I wan kren ïa nga, i ong, ei, phi dei Ontei? Te nga hot. Te nga leit kai sha paralok. Jong u Muse mo, Muse Magic. Te sa shiphang ine la don hangtu la wan bud. I wan bud hi. I wan bud ïa nga. Em, em. Kumno mynta? Wat ju batai shortcut, tang nga leh kan briew tang nga. Ju leh mynta. Nga leh thuh ïa nga mo. Toi, toi, thuh. Em, ka long kumne kan. Hata ka sngi long ta Muse Magic i la dei paralok ba Ontei ha. Te i Ontei ri wan kai shatei. Te la wan kai shatei sha shnong jong ngi sha Mawlynrei. Te i Ontei sangeh bike hajan ïing jong ngi kan. Te da la dep na tu pat de long nga tang long briew de i no, nga kren beit. Lada dei ta local celebrity shu ong beit. Ka mut tu ka sngi ka bike ka sangeh ha ka jaka ba dei kai. Ba te na la ri ma pynïakynduh ïa nga beit Ontei. Te jia ïa u long nga leit kren kan. Nga leit kren te, ei, phi kumno, phi dei ba Ontei? Oh, ai, dei. Ba dep ma tu, nga ong phi leit shaei pat mynta, nga leit kai sha ïing te. Muse Magic dei khun jong i mama jong nga kan. Mama trai jong nga kan. Te nga tip ba in sa leit shatei te hangta ma. Long surprise te da kynduh Ontei tu por. Pat long ne te tang nga leit bud. Leit bud. Nga long tang hapoh 2 minit, 3 minit nga long kumba la kynduh da ki phew phew snem. Ngi leit ïa u, ngi leit kai sha khlaw. Kai sha khlaw. He? Ngi leit kai sha khlaw. Oh, dang ki jaka ba itynnad tynnad. Ki jaka shapoh Mawlynrei te, ki namar ka long kshaid suda beit. Ngi leit shang kai. Te da la dep nangtu, ngi leit ïa u, ngi leit rwai, ngi leit rap te. Leit rap te. Te nangtu kan ka sdang, ka sdang, ka sdang, ka sdang, te nga sa ïathuh ïa Ontei ba nga ruh mynshuwa nga dei rapper. Nga dei rapper te nga shait rap pat tu long la don YouTube jong la jong tang ba tu ka por pat te trai ba use Android tu. Kumta pat bun te kumta. Te kata hi ka journey jong nga te nga sngewkmen pat kynduh Ontei mar shen leit. Tang katno tylli video nga la ïoh rap na hi pat. Eh, shi, shi, shi. Ka jingkhush mynsiem te. Nga i personality jong Meheh Seng dei. Long kiba phi share phi i ha video ine ki paidbah. I long real beit kumtu te. Te nga pat nga long nga i kein. Long kum mo ngam kheiñ lade kheiñ local artist. Nga peit ine long nga i kop i long i bunia shapai. Long i kop bha te ba ine te ngan khot leh ine u guy, khot video ine, ine te long kham long bunia te. Namar ka long natural beit te, ban pyrkhie. Te ine shane kan i bit bha ïa kata nga ong na shai wan ak video na mo, kan wan nga shitu. Te nangtu ine sa ïa ak video, te suki, suki, suki. Te ïa pynmih u lang kawei ka jingrwai, sha la la ngin ïa rwai. Te kata hi ka jingïaid lynti ba da kynduh nga ine trai la don, la jan don shisnem. La jan. La jan don shisnem. Celebrate noh tate. Eh, la biang la dep 100K ni, la that shad. La that shad, that kdem pang. La ha dor kata la sekali mo. Ha, kata ta. Te i kine kiwei kiwei ki member pat de. Kiwei kiwei ki member pat, baroh nga kynduh ha u snem 2021. Ka don kata kawei ka video ba nga shna nga marwei em, haduh mynta, ka don ha YouTube. Te kata ka video ka dei 13 minit. Nga ak marwei. Hynriew tylli ki role. Kpa, kmie, kynthei, mama, khun, baroh. Nga change bad ka sur, bad ka acting. Katu nga long nga ka dei ka long kata te peit ban ka long mo competition ngi kata ka por namar ta jong nga. Ma ngan compete bad kitu kiba la mo kiba la troll kiba la bishni nga. Long nga kwah ban proof ïa lade te ba marwei ruh nga lah ban leh tu ka por. Te nga shna ta ka video 13 minit. Nga ak marwei. Te katu ka dei ka video kaba nyngkong kaba long ka jingsah jingkynmaw jong nga ka video ba nga ak marwei 13 minit. Namar mynta ban ak video tang 2 minit ruh la shu lynga marwei. Artat buh kamera hangtu ak marwei. Da bakla teng teng nga feel embarrassed ruh so balei nga leh kane. Ka long kumta te. Te ha 2021 nga kynduh noh ïa ki, nga pynah lang ïa ki para jong nga. Te nga kynduh ïa u Mynsiem. Mynsiem tu ïa nga kynduh sa ïa kiwei kiwei ki character. Richmond, jong Kong Deng kitu ki nga kynduh ïa ki. Te nga sngew heh mynsiem noh kein. Ba kine ki paralok jong nga ki dei napoh dong jong nga hi te. Te nga khot ïa ki kein. Phi tip nyngkong dang rit subscribers em, dang da khot em kim ïa wan re ki ong beit. Eh, thait katu ni nga lehraiñ ngam treh wan re. Ynda nga la heh subscribers em, eh, khot lang sa video. Katu ka problem te. Te nga pat nga ithuh noh kein kino kiba support ïa nga, kino kibym support ïa nga. Te ka jingïaid lynti te ka dei beit katu 2021 ba nga kynduh lang ïa kitu ki dos. Baroh te 2022 ine. Te ka jingkynduh ïa ki paralok long nga kham heh mynsiem ban shna video te. Bad kine baroh ki ïa ngeit te lada nga ong nga ngan shna kata ka content shaphang doktor. Lane ngan shna ka content shaphang nongtuh. Ïa phi ngan ai kata ka dialogue. Ïa ine ngan ai ta dialogue. Lane kot noh leh noh biang da kawei batai long ki ïa ngeit ka direction jong nga te. Bad sa kawei ruh ki ïa phylliew jingmut lang. Oh, ai jingmut lang. Ki ai idea lang. Teng teng dang best dialogue. Ai noh kata ne. Long ngi don hynriew ngut hynñiew ngut iwei iwei ka khlieh ki ai idea lang ïa nga. Ba ngan wanrah shi paidbah katu ka content te. Katu ka video. Te lada ym don ka team nga marwei ngam lah re te. Kata ka dei ka jingshisha. Long ka team hi long ki paia hi kiba ïeng skhem bad nga mynta ruh ki dang don sah ruh mynta. Namar phi dei i bun ki team dei lada nga ngam kheiñ tang ïa ki team YouTuber lane ka team football lane ka team ha skul ha class. Lada uwei u ïeh noh ïa phi lane uwei u bishni u shun ïa phi nga mut. Kitu baroh kin support lang. Ta ka daw kine baroh ki long ki ïeng skhem beit bad nga naduh snem ba sdang. Haduh mynta ki dang don sah beit te. Te kata ka dei kawei ka kum ki ktien phareng ngi lah ban ong ka biggest achievement. Lada ngi ki briew ki ïeit ne em ma kane ruh, lane ki briew ki peit ne em video ma jong ngi ma kane ruh, tu ki por ngi kham pyrkhat re. Ngi pyrkhat beit tang ngin shna video, ngin edit ne ki briew. But mo ngin ïa long kum ka team beit kein, ngin ïa shakhmat. Te nga kwah ban tip namar phi ong kumta em ha ka por ba phi sdang that first time ba phi sdang em, ba phi shim ïa kata ka la long ka risk mo. Ka la long ka risk ïa phi em. Phi don em kata ka second thought lane phi la don lypa kita ki phi la pynshah kren, phi don em kata ka jingtieng, kata ka jing long kumta mo, jingshah kren jong ki briew. Kata ka jingtieng em hapoh mynsiem ka don beit. Namar jingshisha nga lei ka jingpule nga hap pyndep ra. Jingpule nga hap pyndep ra. Hapoh lockdown hi, tu ma syndep 12, hangtu ka por. Por lockdown kumtu ka wan noh, nga kham ïoh shuh ban pyndep ïa ki jingpule ba shakhmat. Te hangtu hi nga create YouTube channel. Ka jingtieng ka don ba i mei i pa kin ong kumno. Ka jingtieng ka don ba ha ïing kin ong kumno. Ka jingtieng ka don ba ki paralok kin sa beiñ, kin sa ai ki comments kiba pyn down ïa nga te. Te ka jingtieng ka don beit, ka wan beit na saw jaka beit jingtieng. Teng teng nga leh kane ruh nga long artatien nga leh ne em. Ki don beit kita ki jingtieng namar ba ka dei kata hi, kawei, na ki bahaïing paralok, na i mei i pa, namar kin ong kumno ba nga leh kane ka YouTube mo. Kan wanrah ne em ka ïa u soh, ba ïa u soh lane kan ngin ïoh ne em ïa kata ka, ïa ka jingjop te. Namar phi dei i bun mynta ki, mynta nga kren ki khynnah samla. Ki tieng mo, ki tieng ban pyrkhat em ka suk bha lada ngi ong nga kwah long doktor, lane nga kwah long utu businessman, lane nga kwah long YouTuber. Te long kano kano ka bynta ka kam ne ka sap ne, da phi kwah long nongrwai ne, da phi pyrkhat ka suk bha. Da phi la poi katu ka bynta pat em ka la eh bha te. Ban pyrkhat ka long kaba suk. Kawei ka dei ban sdang kein, ban sdang te, nga pat ïa kata kein. Nga tieng ruh hi, tang ba nga sdang beit, wat la ka dei na kaba rit ruh. Te kata kein nga sdang na kaba rit. Te suki suki, itu i ba rit. Kiew tu first step, ma kordon mo suki suki. Kata hi. Okay. Te i ma heh pat de. Ha, te. Te to khana noh ïa phi, ma phi kein long, kumno ka, phi leh aiu mynta? Nga leh aiu, nga leh ïa video dang tu nga leh. Au sha sa phi. Te da dang tu nga sha leh tum practice football. Oh, oh. Hajuh por nga dei coach. Oh. Coach football. Jong kaei? Jong nga ïa kat na first nga coach Sunny Deal ka dei ka school. Te da dep na tu don ta i mama i seng academy jong la jong on site, te nga join nangtu ruh la ar snem, lai snem la don. Te mynta pat hadien nga pynhikai sa i kynthei, ïa ki kynthei ruh. Te da la dep nangtu pat mynta nga poi Monre. Ka poi ha ka league ba kham heh, ka don fourth division ha Polo. Pai. Long na lor kata. Da kai bha sini. Nga la juri sniang ruh. Ah, te ka long kumno ka juri sniang ka phi ka dang don ne ka la? Em phi, nga, em, ha jingpyrkhat jong nga em nga la long kumne kan. Ngan ri te iwei, da dep na tu long ngan die, ngan thied lai tylli kumta ka. Trai. Nga lah ha jingshisha nga la wanrah kita lai tylli ki, no, ha, ki sniang ha sem tang ba long nga la ri katno bnai sha tu, hynriew bnai, hynñiew bnai trai la don. Ka eh palat ne balei? Em kam dei eh, ka wan na jingpang. Te nga ïoh die tang iwei, ar tylli, poisa thliew. Ma kane ka jingri sniang ka long kumtu phi ka ïa bit te. Eh, bit. Nga dang mynnin nga dang ïohi news, tu ki nongthliew te ki la leit tu ki seng balang eh, ki la leit sha veterinary. Hawei liang sep eh. Hawei ka liang pat te long stonat. Da mad lang katu ka kam, mad lang tu ka kam, mad lang tu tang kam. Kam stonat. Te ong te ba da phi leh ïa mynta phi trei don jingtrei ïa ba phi leh nalor kane ka YouTube jong phi? YouTube, em. Nga full time ha YouTube. Oh, kumta. Full time ha YouTube. La kamai da ki. Eh, ïa tu apa leh? Antai trei ma sha di sha. Ani hana. Te ngam tip ap sha ma. Da phi leh ban khot briew sha la dep sha dem pat dem. Ai, trei ma sha dem. Em, em, peit, to ki briew ba peit mo. Viewers. Ki tip ïa nga ba nga leh comedy, bad nga dang sdang pynmih ito ka sap rwai ruh mynta. Te ka sap kaba buhrieh ka dei ka sap ba nga shet, ba nga trei shet. Te nga tharai ha future ngan sa plie restaurant. Eish. Pynma mo. Ai, trei di ma ngi hi. Nongbam di ma nga. Te, hooid. Ha ïing, peit full time te ha YouTube beit nga. Ngi ap video ruh teng teng ngi, shi taïew shisien. Te nga bun kam beit YouTube te ha ïing pat da miet nga dei ban poi beit sha ïing. Namar nga hap dei ban shet jingshet beit. Hana. Te ko da miet nang dei phi hap dei shet jingshet sha ïing. Shet jingshet ïing. Ani nga sngewthuh ei pat dei ïoh ka slem. Ne le, ne le. Slem. Em, la don, la don para backup. Oh, ta backup ta. Te, nga, ngi don tang arngut shi para. Oh. Te ita para nga ruh dei ba video bad nga hi. Te da shet jingshet em para nga wan peit ne, wan peit ne, peit. Peit kumno nga shet, me ruh dum nang shet, wan shet. Shynrang. Shynrang. Te i mei i shong dukan, dukan jaiñ, i pa duk shong dukan juti. Haei, haei. Ha Nongmynsong hi. Ha Nongmynsong hi. Oh, ka dei hap kum hapoh don dukan, ha ïing, halor dei ka ïing. Ha ïing, oh, shu mareh tok tok tok. Te pyrkhat phi katno jingjynjar kawei ka dei ba ngi don tang arngut khun shynrang. Te i mei i pa shong dukan. Te sa artat lada dei por lunch time ne ka por bam ja. Kim lah ban wan te halor ban bam ja ban ïeh dukan, nga hap shet ma nga, hap song tiffin lada dep 12 baje hap ai i mei. Te katu ka kam jong nga. Ai song tiffin, ai ja i mei, ai ja i pa. Te da rah sha, rah beit sha ai. Da phi wan peit nga ha Nongmynsong phi nym ïohi ba nga dei YouTuber beit. Long tu ba wan ai sha pa sur. Duna sa apron. Te. Duna sa apron. Te. Oh, apron. Te. Hari em nga spend time tang ha shet jingshet. Ka dei sha. Dei sha kata. Te ki bun ki member, ym dei tang ma nga mo. Kiwei, kiwei ruh. Kiwei ki member kum u Mynsiem. Itu, itu. I kyrteng kum i Mynsiem? Manbha. Oh, Manbha. Oh, nga la follow i, nga la klet kyrteng kum. I Manbha ruh mynta i trei. Mo, i trei shapoh John Umkdait, hapoh petrol pump. Oh, petrol pump. Petrol pump. Nga sngew shu i long kum kynja reception type. Ani Mynsiem ngam batai story Mynsiem ka long all rounder. Oh. I la trei staff hapoh hotel ruh. Oh. Te i la trei Corona Center ruh. Te i la mynta i trei petrol pump hapoh Umkdait, Wah Umkdait. Oh, katu hangtu. Hooid. Te ani ki bun, ki don ki sa kiwei kiwei ba ïa trei. Baroh, rich su leit bylla. Tang kita arngut para jong nga ba ki ak, kita ki dang leit klas. Te, ïa, mynta ma ki kim ju kham ak shuh namar ngam kwah te ban pynwit ha ka jingpule. Te, nga te full jingshet. Full jingshet. Full jingshet beit. Hooid. Phi leh catering eh? Tang te hello paralok baroh. Da plan. Lada phi don ki birthday lane ki khawai eh. Sa shim number phone na i Kong. Sa wan pynshet ma nga ka dor ngan shim duna ba. Ha ka dor kumba katu katne. Katu katne. Wan podcast wan promote ïa la dia. Ki shet long kumne, mih lei ki shet long ki shet jia. Te, mih lei te. Phi shim catering shisha? Nga shet catering ruh. Oh, kumta. Em lada don ba khot nga leit beit. Oh, ta ka bad ma nga ruh ngan sa plan te. Lada birthday khun ne, kumno ne? October. I dang ïoh por. Dang ïoh por pyrkhat. Sa reminder mo. Biang, biang beit. Amang ha ka dor. Ha ka dor kaba. Ka du shi khlieh. Ka du shi khlieh. Lang ngan sa ïakren ka du. Secret kata to. Ïa phi, ïa phi kan kiwei te. Sa ai offer mo kawei, ai discount coupon ne. Nga tang ngan long tang nongshoot khiew la biang, nang shet re. Ngin wan beit da ka team, nongshet, nongshet. Best. Te kane ka jingïaid lynti jong phi kum ka group mynta la don lai snem de phi ong. Lai snem. Te la don katno tylli ki videos? Ki video wei ngan batai hok nga to, ini sini em tip. Bun ba delete em. Ka video ki la don kumba 150. 150 tylli. Ha, te 30 tylli ki la dei ba la delete. Balei? Namar kita ki lai, kita ki dei video jong nga kein por ba dang start da. La dei ban buh kein re, ki dei i. Namar em ka quality ka long zoom beit to. Te ka quality ki long beit ïa te. Ma phi leh arrange kein ïa kata ka starting jong phi. Ani long phi ïa nei. Long ym dei hero wan te. Wat ki por ka pher te ka rukom, namar mo dang starting ka long beit ka jingsdang. Te lada nga peit ïa ka video ka mynta ba lada nga peit video barim em, ka long lehrain. Lehrain lade. Phi te. Te kata ki don ki video ruh em kiba long repeat shi repeat te content. Ka mynta la ak doktor. Te katu ka video ka dei shaphang doktor hi. Te teng teng ki don ki views eh, kim kiew shuh ka video da ki snem ki snem. Long la don da ki snem kam kiew shuh ka view em. Te nga delete noh, lane nga buh private. Ki don ba buh private, ki don ba delete. Te mynta te don 100 tam hi video. 100 tam. View na. 111 hi. 100 tam. Videos. Videos, 100 videos. Videos, ha. Te jait ba phi la ïa kynjoh shuh ta u 1 lak subscriber mo. Ki thuh lem ïa nga ruh ki trip na ki tips and tricks kiba phi dei ïa u, phi leh kumno? Ki. Ade. Ki tips te, ym don tips te. Ngi shu die hard namar video. Namar ban mo, ym don shortcut re, kane ka line te. Ka dei. Namar ngi ïaid long kot ka mut lynti ba jrong ba, ban poi sha 1 lak ruh subscribers. Shen dap 1 lak subscribers em nga kham thiah re, long ap sah da miet. Non non dap, non non dap. Te i mei nga em, dang kha ar. Ngi dep bam ja to ka por 1 baje, i mei nga peit me thiah noh li, thiah noh. Thiah noh, wat ju peit shuh, wat ju ap shuh itu ka subscribers, thiah noh. I mei kwah bam thiah noh kloi. Nga nong phi 1 baje shiteng thik ka dap 1 lak. Nga ap sah beit. Te shen dap em nga screenshot hun tu. Send ha group eh tu, post hapoh community, post hapoh Instagram, post lut hapoh WhatsApp. Ta, te hynda ka por ki briew ruh ki reply, "Congratulations," nga ong ani kine ruh ki pat thiah re, balei ngan thiah. Kine bun ba dang reply ta. Bun ba dang reply ta, ani ki kata miet pat don ita pat thiah ong. Ong te ani ka shen dap 1 lak to ka sngi em. Te dang step la ïa wan isia, ani la ïa kdup la ïa leh small celebration shuwa hynrei la ïa leh bam dukan shai tu. Dukan shai. Dukan shai. Ning jungli restaurant ni. Ni protha be ïa la dukan shai. Te ka, ngi ap ïa kata ka play button ban silver play button ban apply. Ka bam por kumba shi bnai. Namar ka wan beit na US te. Te ka ban ka da poi shane ka delivery ka bam por shi bnai ke. Te ha ka por ba phone ïa nga uta delivery ban ba ong ba la poi 1 lak, ba la poi ka silver play button em. Nga hangto ka por em dang wan um, dang wan um, dang bat pipe. Dang bat pipe hangto ka por. A phone ïa nga i mei ong la phone briew ma. Te nga pat nga shim ka call, oi oi. Tu ba ong la poi silver play button jong phi. Wat ju kren kai re. Te nga ong wat ju kren kai, ju prank leh nga ong, ym pat poi da, haba dang bam por dang i nga dang slem mo ban poi. Em la poi sa ba ngeit se, ngeit se, ngeit se, wan noh, wan. Te nga i pipe nga phai noh shawei nga leit tu beit surok. Te nga i nga isei beit na Byrni leh. Byrni Bali leh. Sei beit na Byrni Bali katu nga sni packet nga la ithuh. Ala dei. Te shen ïoh ïa katu em nga la bat beit kumtu ba heh katu. Nga bat nga peit shi shlem sarai mareh. Oh ïoh ha beit. Mareh shi ïing. Shen poi shi ïing em hangtu nga peit shuwa kat la dei ne em unbox shuwa hangtu. La peit marwei. Ïoh te la phone ni sia ni sia ruh. Ni sia ïa wan mynsngi. Leh reel nga pynleh shoot reel ine mareh na surok. Shoot reel nga ïa lade ruh shen ïoh shoot reel. Kawei ka play button ngi pynmih saw tylli ki reel. Ha, lum lang kein comedy tang ba wan shiteng miet. Utu lum, uwei u paralok nga Kong Deng. Utu lei dang bana hadien 9 baje da miet. La ïoh play button. Te sa shiphang ka dang bam ja la kyndar ïa. Dong plie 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 ngan shon dur plie. Te u rung kamra jong nga 9 shiteng da miet wan shon dur, ban shon dur. Te nga ong kine sia la khleh bieit, nga la dei hok hi ban khleh bieit. Ba la ïoh play button. Te nangtu pat ngi sa ïa leh party, to celebration shi paralok. Te kato ka sngi te ka long beit mo kaba namar da ki snem ngi ap itu i moment te. Ani ka jingkmen te kam dei shuh kaba kai. Nga phi la ïa struggle te mo la long kumta te phi la excited la long kumta. Nga dei kamera ruh la buh bha hangtei ngan buh phi button. Hangtei em ngan pyndait light mo mei hangtei. Hangtei dei ban khuid hangtei wat wah ïa shuh weng noh. La long ka long. Te ngo ngan buh bha. Buh bha ïa ta pli button. Te i mei ïa ngi thep na Godrej ne na pli button. Te masi wan briew ka ïa ngi thep na thep thep thep. Te mynta don hai sha. Mynta don Godrej nga khapat nga. Nga. Kata ka space ba phi la buh. Nga la buh kan ta ba nang don Godrej. Te em nga pat leit te share te daw kali don hai. Don Godrej mynta. Next te phi leit suba. Em la leit don. Ïa halor jong kata. La don shabi la biang ja shu. Dei ka jingjia. Ïoh ka shu long kumto ka leit don dan. Ka leit, ka leit. Ita i jaka i ba buh space na bynta jong kata ruh. Tarain sa sop. Snu sop ba wai. Em ta jaka jingsha la plan ha mo. La plan ka don ha. Ka dur, bicycle ka ong no tu kyntien. Life is like a bicycle. Nga la buh nga thied frame kyrpang ba thoh. Life is like a bicycle. Riding a bicycle. Life is like riding a bicycle. You must keep moving. Tu khnam ruh la ka dei. Tu pli button. Tu pli button ni. Phi thep man sha Godrej mynta pat la na pynbiang pa. Godrej mynta pat wah da. Ngan sa leit wah na phi. Ka don kum 1 kilo ïa ka dei. Phi la leit thaw. Em. Em ajan try nga try la ajan. Ka don ma 300 gram ïa la don beit. 300 gram. Ka dei da ka silver beit. Em, em, kato ka dei beit da ka tin. Oh, da ka tin. Oh, ka long steel ke, steel. Oh, oh, oh. Ki shu buh nalor. Don ïit tang khyndiat. Don ïit tang khyndiat. Kato ïa ma. Te kaei ka goal jong phi mynta, pat ka thong jong phi jong kane ka channel mynta. Oh, channel mynta. Ka thong jong ngi te, kumno kan. Ngin ym sangeh kan. Ngin ym sangeh kumto hi kumba ngi sa drop video man la ka por kumba ngi pynkmen ki paidbah. Namar em. Kumta hi kan kmen beit. Ka dei kata hi. Namar em te, lada ngi kren serious dei, lada ngi kren serious. Ki YouTubers ki bun em teng teng ki wan ha YouTube ki viral ki paw. Te ba balei pat ki jah noh pat. Kata te. Te kawei ka dei ka jingwanrah ka videos jong ngi regular ka ban ki paidbah kin kynmaw te ba hooid. Kine sha ki shu pynmih video shisien shi taïew ngi kum serial kan mo. La wan serial mynta mynta. Te kin kynmaw ba kin ba ha shi shi taïew kan mih video jong ngi. Te kata ka jinglong consistent, ka jinglong pynkynmaw ba ïa ngi ba ngin leh video dei. Kata hin ka pynlong khloo ïa ngi te ba ngin ym sangeh. Ba kane ka jingdap 1 lak subscribers ruh kam dei ba ngi la kut noh. Kane ai kane ba kan long ka jingsdang jong ngi, ka jingsdang jong ngi. Nangne shakhmat ngin wanrah ki content, ki video kiba kham biria, kiba kham pynwan shuh shuh ki paidbah mo, kin wan join, kin wan peit ïa kane ki videos jong ngi kan. Te nga kwah ban ong ba ni mynta la bun ha em kine ki YouTube kiba leh ïa kane ka comedy content. Ani la bun ha. Phi sngew ba kata ka long competition. Ani ka competition ba ha. Haba nga bad contrast da Chiung. Ïa Chiung long ni sia da, te ma ngi long tu te long, ngi long friendly beit. Oh, ka long healthy kan? Ka long healthy, healthy competition. Competition, ha. Long kata ngi sngewtynnat te hapdeng YouTubers. Ka sngewtynnat ka dei kata. Ki bun kiba la leh comedy hapoh Bhoi. Hapoh Bhoi ki comedian kiba paw. Kum Jyllhaw Dokter, Marong Bah. Ki don ki sa kiwei kiwei pat de kiba leh YouTube channel kiba paw. Te comedy shapoh Jowai pat la ki la rah nam ki Chiung. Nam special ki don kitu. Te ha Shillong em nga lah ban claim ba ki dei ma ngi. Kita ki comedy channel kiba la kham mo kiba la poi ha uta 1 lakh. Ba la kham peit bha ki briew ha Shillong ka comedy channel. Te nga lah ban claim kein ba hapoh Shillong. Long apna rah chit eh, apna rah chit. Ka dei ka jong phi kein. La long kumta kein, la long beit ki briew ki ïa peit bha beit te ha Shillong. Phi kaei tharai kata kaba ki briew ki ka long kaba ki peit beit te ka channel jong phi, kaei ka tharai ka dei ka daw kaei tharai. Na kaei ka daw, ka dei na bynta ki content ne phi tharai ka dei na ka daw ka jing kata kaba phi ong phi ka phi long consistent ne ka dei na ka daw aïu tharai. Te ma sha sha ma he phi la don ha mai. Te ong lang wei. Natural. Ka jingpher kan, ka jingpher kawei na kawei, kawei na kawei ngi don te. Ngi em mar syn sdang ngim ju don Ka story lei kam ju kham don. Ngi shu leh ngi shoot, ngi pynïaid pat te. Te ka mut mar shen sdang long kum ka diah dieng tebak tebak mar shen sdang ki briew la rkhie te. Ka dei katai. Mano ba shna bha ïa ka script ine phi ïa leh? Script. Em, peit, ka long kumne peit, nga em, nga da shuwa ban leh video, mynta shuwa la dang ngan leh video doktor. Te nga la pyrkhat lypa ba um don u doktor, um don u nongpang pynhiar, nongpang kthah khlieh, kumta kumta tang kita ki topic saw tylli. Te on camera ngin leh, on to bai on screen bai no script. Natural bai. Nga tharai em, naduh kane ka jingïaid lynti jong ngi em, nga tharai em, ki paidbah ki ïa connect bad ngi, long ki ïa peit bad ngi, ki tharai ki best ne ki ïeit ïa ngi. Nga tharai ka dei kata ba ngim ju don script, bad kaei kaba mih ka dei bai flow bai kumto ka mih bai na poh dohnud ta. Ngim ju kham buh ka script namar ba teng teng lada ngi ai ka script shym lada ngan ai phi. Me wan nano, wan shane. Te lada ngan shuna ngan dop i. Te ong ma he. Men wan shano, wan noh shane. Ngan wan leh ïu shatu. Long teng teng ka long ka expression em. Mynta shym la ngan ai ka expression kaba kyrkhie. Ini in ai da kumwei ka sound. Ai da kumwei. Ta ka daw nga ong ni siang la biang ngi buh script. Long ka mut phi shu ïathuh ïa ka story, ka long storyline ka long kumta, ka long kumta, kumta. Ka shong pat ha phi kumno kumno wanrah. Kumno wanrah. Kumno wanrah. Ngi la ju mad sien ka script mo ha DD National. Bad RJ. First time ka script ba ngi ïoh dei hapoh DD National ka dei por New Year. Jan wan New Year te ngi ïa pynkhreh kawei ka video ka dei Ko Jingkmen, ngi ïa wad ïa kata ka jingkmen ha por New Year ke. Te kata te ka script bai script video bai kata. Kato te ka kham pher. Kato dei first time ngi mad. Experience. Ani ka script te ka kham eh leh. Phi la don lang bad ki dialogue ïa nga tharai. Hot bad dialogue. Phi la ban bud bad. Long ka film kumto mo? Film bad. Ka long ka film kumto, hot. Te nga mut ong ba i on te ruh mynta i la pynmih ïa ki jingrwai ki. Jingrwai. Ka dei kumno phi poi sha ka jingrwai, ka dei kum phi suk phi shu nai nai shu ong nga nang rwai la nga nungta. Am batai shu te. Ka long kumne bad, ka story. Story mo, ka story. Naduh dang shuwa ban sdang YouTube, nga kwah long nongrwai hi jingshisha. Oh. Katai kein mo namar u briew u khynnah mo, u khynnah u shong ha ïing. U pyrkhat namar ki bun ki jingmut jingpyrkhat. Bad u pyrkhat ngan leh katai ne, ngan leh katai ne. Long ki jingpyrkhat la dep don lypa naduh ba shuwa ba sdang te. Hynrei u poi pat sha kawei ka line. Long kata ka line ruh ka dei kaba biang hi kein ba u ïaid. Hynrei nga pat nga kwah sdang ka music namar ba nga dei bathroom singer. Te nga long kumno bad, kum ha ki ïing mane ruh nga shu participate ban rwai choir ei kumto. Te long, nga la kham sngewthuh kein lade ba hooid mo. Phi don sap. Nga, ym dei ba don, ngam lah, ïa lade ngam lah ba don sap. Long phi sngewthuh kein ïa lade ba dei. Long nga sngewthuh ïa lade ba nga la dei ban rwai no, ba tu ka por dang don tu ki feeling childhood. Tu childhood love, hapoh school i mynshuwa dang rit. Ki wan puppy love. Puppy love. Te nga first song ka dei ka Jingïeit ba janai. Te Jingïeit ba janai. Te ha katu ka first jingrwai em, nga pyrshang kein nga ong, ngan leh noh jingrwai. Namar nga i bun ki YouTubers mo. Namar ki leh comedy bad ki ïaid lang ha ka lynti jingrwai ruh te. Te nga ong, nga tharai kane kan wanrah kaei kaei ka jingïohnong mo ha ka channel. Namar kin wan ki fan lane ki supporter jong ki comedy ruh kin wan. Bad ki supporter na ka music ruh kin wan kein. Long kin engage lang hajuh kein. Te nga pyrkhat kata kein. Nga namar ka music lei, ka kham don bha kein. Nyngkong pat pynmih Jingïeit ba janai em. Nga kham mut ruh ba kan ïaid ne em ne, ngam tip ruh ki briew kin best ne em ne, ïoh don ba beiñ ne. Ngam tip. Sngap pat de. Ngam la sngap. La sngap. Eish ta. Te ka ïaid la ka ïaid kumtu, ki briew ki ïaroh, ki ong ba ka sur jong nga ka kham long unique mo. Namar ki la sngap katto baroh shi katta ki jingrwai Khasi. Nga ruh personally lade nga best jingrwai love song dei jong Ram Suchiang. Te ki briew ki comment ki wan ki ong ba ka sur jong phi ka kham pher mo. Te nga sngewkmen kein mo ba ai comment kumta, ïoh mynsiem mo, ki support, ki support. Te nangtu sha khot man hapoh ïing ïathoh ban rwai Jingïeit ba janai. Te nga, are, ler ne ka kam leh. Ka ïaid kam leh. Ïaid kam leh. Te nga, ym long ngan leh noh mynta jingrwai ruh ngan leh. Namar haba nga la ai full time ha YouTube te nga lap ka por. Ngan leh comedy ruh ngan leh, ngan leh jingrwai ruh. Te suki suki. Jingïeit ba janai ka dei first love song jong nga. Jaka ba ngan leh biang sa love song em. So dai la wan une. Mei Sing shna jingrwai shad. Kata ruh jingrwai shad dang dei first time dang shna. Pat tip hi re, pat dei hi re singer, pat don sap hi re. Wan ine ïong nang rep. Hoi nang jol shna noh. Nga por shet jingtah nga li, nga kam jong nga ïong nga shet jingtah nga thaw shalala. Tu ba ong shalala, katu jingrwai shad. La thaw tu ba shet te nga la phone, nga la ïoh mo. Nga la ïoh ka jingrwai. Thaw phi ka rap. Te batai phi thaw kumno ka rap, batai. Em, ha jingshisha ngi la ïoh shuwa, ngi la ïa kren shuwa hi, te ine pat dang ïoh tang chorus tu por. Te nga ruh ngam pat pyrwar kein ke ruh. Te shibit kynsan kynsan, hata por ngan ïathuh, ïathuh ba ïam leh ïam. Nga da ha toilet. Te ïoh nga, ei. Peit mo, peit lashai ne lashisngi la dei recording, ei, phi la dep ne lyrics nga. Hoi, hoi, nga la dep, nga la dep, nga la dep. Trai nga shong toilet 30, 35 minit. Nga thoh te lyrics. Peit mo, mynta te, mynta i la batai mo, hapoh toilet, peit hana i thaw lyrics ba rap. Mar simi shalala em, i phone Bah RJ Zack, ïong wan promote noh shapoh Red FM. Te hapoh Red FM at least burom em na nga thaw na ka, ha Red FM ruh batai hapa ka na nga thaw re. Ha live be. Ha live be. Nga long na. Bling buri mai kata. Haba ka mih na pynkhana ti. Nga kham ïathuh detail pat nga shu nga dang pynkhana nga thoh le. Pa ju so ka background singer wi um kita. Wei sha jingshet thaw jingrwai. Wei na pynkhana. Wei mih na kitchen, wei mih na pynkhana. Barum ba mih. Dai, nga nang ai bam, nga nang sei bam. Ah, ta ki barum ba mih. Hapoh World Cup ani. Nga da long sngewkmen hi pat tu sngi namar ba ngi leit da ka bus. Shi phi leit? Sha Erpengat. Oh, phi leit shoot. Nga ïalam nang baroh shi paralok ki team eh. Da ka bus eh. Ani sngewtynnat. Kan nukut kata phi leit da ka bus. Ngi sha ngi leit picnic tu ka por. Oh. Te nga ong eh shoot video noh sngewtynnat leit picnic. Ngi rah sngewtynnat u khiew ngi shet, ngi shet, ngi shet. Pyni beit ba shet ngi shet rah khiew. Music video. Pyni beit. Da ka don ha ka channel jong phi? Hooid. Shalala ngi ïa. Ka long simple rukom shoot ngi pyni beit ba ngi rah jaiñ khiew ngi rah pliang eh. Hooid. Ka dei ka lyrics nga la thoh khnang ai tai tai dur. Ba long ngi rah khiew, ngi rah pliang, ngi kiew ha bus, ngi kdem, na ïa. Te ini ruh la thaw shaphang jong paralok, bahaïing, ngi don tu. Oh, ka long family music beit. Phi leh recording ha i phi de? Ka jingïeit ba janai nga leh recording sha Surbathiang. Oh. Te kini kiwei kiwei pat ki nga don iti paralok jong nga. Julan. Julan Pariat. I sah na Mynsong hi. Te nga recording ha jong i. Te i ma shen phone ma i, ma phone i em ïong sah he ong ngan wan nga sha ïing phi. Sah na Mynsong he. Mynsong. Dong ïu, wa ju ong dum shyiap, dum shyiap hi. Bad nga hi sah. Te nga are ka long kumto kan nga ngam tip ba i sah lum, ha Nongmynsong. Te lum Nongmynsong ta. Te ki briew sha Nongmynsong ruh em kim tip ruh ba nga sah Nongmynsong. Dei te ngim ju shang te da shoot ngi tip sngi ngi shoot tang ka jong la jong. Aba nga em nga try to ha video ki video ki peit mo funny video jong ngi hynrei lada shi don em ki video ba shi ong, pyni ïa ki studio jong phi lane pyni ïa ka background kumno phi shi shoot. Lada nga BTS ki. BTS, BTS. BTS. Ani da funny nga leh. Namar ha phyllaw kumtu itu te lai that jani dang that jani ki kong ni tu. Da phyllaw kumtu sa ka ïing ruh tang ki borti da ki top eh pdiang um ki briew eh. Pyni kumno ngi shoot tang tu tu ha ïing ka ïa kamera beit. Te tu sien i wan i Bah Kut Freeman kan ha ïing jong ngi wan ïa leh collaboration bad ngi. Ba tu pisa post jong nga. Oh, nga la kama katu ka dei la slem ha. Slem ha. Te nga pat em nga peit Bah Kut mo kane dei ka location jong ngi. Te nga pat dang long embarrass ma dia. I Bah Kut pat sa shiphang i la shim ka phone. Te hello paralok paralok kini ki khlur YouTuber jong ngi. Ki ak video ha kum kini eh. Phi ithuh tharai kine ka jaka. Ki khlur YouTuber jong ngi ki ak hangne. Ani hangtu em nga sngew. Siem ha leh nga support ha leh i Bah Kut. Nga kynduh bun ha ki YouTuber nga la kynduh la ïa trei lang la ïa la collaboration. Hynrei kumba long Bah Kut te. Ni bha mynsiem pat ju long. Bha mynsiem sa. Bah Kut shout out mo Bah Kut. Bah Kut. Ho, te nga kwah ban kylli hi Maheh pat de hi Maheh Sing. H, balei u H? Ha jingshisha em nga khlem mut te ban disrespect long ïa ka jinglong Khasi jong la jong. Shu long ba i ong te i bakla te namar ba. Bakla editing ma nga namar ba. First video ïa Honey Sing te. Nga bakla editing nga da ka ban ai SING Sing nga ïa ai Sing mo. Kum tu Vikram Singh, Bharat Singh nga ïa bakla. Nga ïa bakla ai ma kan. Ka phi la debate ke la dei ba phi bakla phi. Ba kan. Da kata ruh hatu por nga sdang create Instagram. Long try kam kynmaw peit kan. Te da la dep tu ngi lei shu ira ïa na ki ani hi. La katno tylli ki sweatshirt hi la don kumne? Ngi don hynriew. Hynriew tylli. Ïa baroh. Kumne. Em dei kane. Oh, kawei, kawei. Oh, kawei, kawei. Oh. Ïa long every member ke. Oh, phi ai every member. Ka bym lah ke ki briew ban thied. Ban thied da nga pat plan ra mynta. Ngi la plan shisien. Nga la plan shisien hynrei ki briew ki ong hana ai da design ini me. Oh. Ai da design jong panda jong ing ong. Ngim lah. Ngim lah ke. Namar ngin ai beit da ka logo ke mo. Lada ngin pynmih biang ngi lah ban pynmih da ki dialogue mo. Da ki dialogue ba paw. Lane da ka title ba paw kum CID Tad. Ba phi lah peit. Te ngi lah ban ai kumta. Ïa kaba mynta te em pat plan ra. Long hadien ngin sa buh beit mo. Shadien, shadien ka long beit kumne ne, shadien ka long beit Ontei. Shadien mo ngan pyni mo ngan shu shong mo. Ah, pyni, pyni. Betul. Oh, ka dur jing Ontei ma. Ah, pyn ma. Coach te nga coach football ni coach. Ka dang tang ïa shong ki. Te kumba kane phim don jingplan kein ban die eh. Ban tang kein pat plan ra mynta namar kawei dei ka mo ngi hap ïoh ïa uta u nongprint. Ba ngin ïa kren ka dor kaei kaba biang ba ngi lah ban ai ka dor kaba tad te hi paidbah ruh. Da nang ïaleh kyrkieh kyrkieh ka dor ban sa rem kan sa poi 1000 kawei ka merch. Sa kren, sa kren. Rem ki suti. Ngin pynïoh ha ka dor kaba 500. Order ma phi. Ngin wanrah sha ka dap ïing jong phi. Ini salah kan. Kita nem nga shna kawei ka reels ba nga ong. Phin leh aïu to Fair Handsome. Bret sha kyndong, phin leh aïu to Fair and Lovely, thep sha duli. Nga wanrah une u bulb mynta ban thaba ïa ka dur jong phi. Order ma phi, ngan wanrah sha ka dap ïing jong phi. Nga pynmih tang kata ka reels. Sha khot Frank Yamaha. Sha khot Frank Yamaha. Ki bang palat ba promote. Eh, so tena te ka sur jong phi te. Shisha ke? Em ini i bun sur. Sur kynthei ruh i la, sur shynrang ruh i la. Ngin sa pynmih. Ah, ni nai nai. Eh, te sia te le ïu ta khyndiat khyndiat ke. Ngin sa ïa ak hi ma ngi ïa ngi. Sa coach ma phi. La dia kata, phi le kata. Te ki bang tharai ba promote ads kumto te sha phone hapoh Frank Yamaha wan promote ka ki scooty eh kumto. Te nga leit kumto hi nga leit ka order ma phi. Wanrah sha ka dap ïing jong phi. Lada kwah bike kwah scooty ale boss kin pyni. Oh, promote ta, promote 100 level tu lah promote. Te nga ani nga jingleh comedy tu lah, ïoh promotion sha lah. Sumbang ya? Sumbang nga leh biang. Ïoh mynsiem. Ïoh mynsiem. Nang tu kan tama. Te i, katu ka pynong mynne, ïa ka. Itu recording ko ban tip shaphang ka. Oh, recording. Ka rap. Ka rap jong Maheh Sing. Ka journey kan, ka journey, hooid. Ngi, hooid, nga ka long kumne ngan shu ïathuh naduh ba sdang naduh ki tynrai nga tih beit. Nga kynmaw tu por ngi dang shong class 11 trai. Ka dei kitu hi por long. Snem aïu phi ong? Ani por shong class 11 nga ïoh ka 2015. Ani la mynshuwa palat ai kam shakhmat forward. Ni naduh kitu ki por phi. Te ka long ngi long ngan ong kumno hatu ka por ka mih, ki mih ta ki film jong jingsiah ki NWA, ki mih jong Eminem, ki mih jong long ma ngi ngi kwah lang ban long kum ma ki kein. Ngim tip ba ngin poi shaei tang ba ngi shu kwah lang ba ngin long kum ma ki. Te hatu i por ngi ïa don lang ki crew member ka tu ka underground rapper. Hangta trai nga dak nga trai dang don ha group tang ba kim da active than. Te ha ngi shu ïaleh mynta kein. Kiwei kiwei ki ïa beiñ long ki ïa beiñ ki ïa kawang maw ki ïa shoh. Ngi pat dang ïa beiñ para ma ngi da ka jingrwai da ka jingïasih kein. Ngim ju ïadam pat. Dei ba shoh pat la dien. Te ka la ïaid la ïaid ka jia pat ha kata kawei ka sien. Namar ba ngi dang khluit ka snam. Ngi dang khluit ka snam jabieng ruh dang tang ine. Te ka jia ka don madan football ha dong jong ngi. Hooid. Te ka don kawei madan football te kita arngut nga trai da ki peit kin sa tip hi. Kita arngut ki ïaid lynti ma. Ki ïaid lynti ngi hata ka miet ngim tip re ngi don shaei namar ba ngi shu leh ba jan miet jan miet kham sumbang te. Te ki ïaid kein don ba bat ki nga trai ki i shrai ne nga trai ki isih ne ki lah ban lute ei ruh ngam tip kein. Te ka poi ka khubor, ka poi ka khubor ba, oh, ba ka long mynta mynta mynta. Te hatu por pa ngi bun ngi don beit ha rud surok te. Te kum lashai khot rangbah dong kein ngi. Khot rangbah dong ïa ngi ba, ei, mynnin jia kumta kumta shatei shatei ka long kumta kumta. Ym dei em i seng. Te ngi pat de ha jinglong khyllung Ngi ong, te i Bah le la dei beit ïa ngi trai. Balei kynnoh ïa ngi mynta. Te hata ka sngi ruh kumba long ym tei mynne da jingdom, nga ruh da jingdom hi da ka miet. Kham thiah hi ruh baroh shi miet ha kopi. La sngewhot palat, la sngewhot palat hi kan, ym dang tei nang lute nang tuh mo. Te nga leit ne nga sdang thoh kan. Ka first line dei ka dei. Na, bun ki briew hangne ha dong jong ngi ki ïa lap miet tang ka lorni, ki shu lap miet ban peit khun kiwei, ki khun la jong pat kum khrapei. Ei. Kata ka dei ka first jingrwai jong nga, nga upload ha YouTube dei. Nga try ar sngi da ngam bakla. Ka poi long, ka poi beit 1K te. Ui. Ka poi 1K. Pynma mo. Oh, pus. Dei no way, no way, legend, legend. Ada waktu legend hangne. Tu ki por 1000, ro dei ba eh te mo. Ka khmut la katne. Tang ba shu long flop na ba ka dei ka diss track. Am mo, phin ym nang shuh ban rkhie la hadien. Ka poi ka case, kata ka jingrwai em. Nalor ba rangbah shnong dei mama jong nga. Te nga hangta jingrwai nga bakla na ba nga diss ïa ka dong ka. Khlieh shnong block A, block C, block D, sngewbha nang dien shu ban rni lang ta te. Long ka poi na shata pat kan. La poi shata. Wan sa madeng lashai. Balei marwai tu. Delete na tu video. Delete na tu video. Nga la pyrkhat katu katu nga jingtrei shitom katu tu la poi la bynnud te. La bynnud bha ta ka sien ani che de de nga ngam delete te. Pyneh beit da long kondor kondor ngam pyneh beit. Te hadien la wan sa jong malit de. Nga tip me long jong mi duh. Nga tip me me shu rwai, tang ba long me ha rwai mynta ha ta ka dur nga la thait sa ban sngap. Hadien nga shu sngap beit nga i beit tu kata ka video haduh mynta ka dang don beit ba shu ring selfie. Nga ring ruh trai 2 baje na 3 baje mynta. Khnang ban don ba ïohsngew shu te. Nga shu leh selfie tu buh tu pynïeng. Te ka tu hi ka sa ïaid, ka sa ïaid, ka sa poi sa ba ngan ïathuh khana shaphang ka life jong la jong ha ka jingrwai ka rap kan. Em ki rapper ki long kumtu ki ka life la jong ki batai ha ka music. Ka dei kata, ka daw balei ka, ngan ong kumno. Nga ïohi ki, ym dei pat kan ban long kumba leh ma ki. Nga shim ba ki pynhikai ïa ngi ba bha te. Namar ba phi sngewthuh hi, kitu ki NWA, ki don te ba dih drugs eh. Ki don ba dih drugs eh, tang ba long. Nga ïohi ïa ki ba dih, nga ïohi ïa ki ba ki leh eh, tang ba nga kham shim ïa katu ba sniew te. Nga shim tang ïa i ba bha kan. Ba ki ïatrei shitom ki mih na ka longïing kumto, ki kylla nongrwai, hadien ki kylla long ka pyrthei baroh ka sa ithuh ïa ki. Ka long ta te, te nga ruh nga kwah long kumto. Nga pyrshang suki suki. Te la dep na tu nga sdang recording ha phone, don sa paralok ba don laptop, ki sdang pynmix, pynmaster. Te nga sngewthuh ba ka sound ka sdang biang. Te dang tip mynta i batai. Purun i gai de. Te la dep tu u Miu si u pynshoot ïa nga ta video. Long ha tu por la sdang change location ta tak tu. Tang ba kam dei ka ba long pro ka na tu kata. Te ki don ruh hi ba band namar ba nga kham poi pyrkhat ruh la tu por. Nga rah ka Bluetooth speaker hangne. Nga deng sa headphone. Ka mut ka rwai kai. Phi sngewthuh. Phi sngewthuh. Bad ka speaker, bad ka earphone. Bad speaker hangne, nga deng earphone. Te nga rah patat, te ka mut nga sngap hangne na, nga sngap hangne na. I, nga kynmaw ba tu kawei long, ka long useless te ba. Lei. Lai tylli trai jingrwai nga la dep rwai, nga la dep shna. Kawei ka dei na bynta jong i someone special. La khuddang pyni. Katu ruh nga sdang beit. Lada nga thoh jingrwai em nga sdang beit. Kumtu naduh tyllong beit. Kata ka dei da phareng trai. La trei artat Google kan keywords te ngam da nang bha re. Ka long when I was 16, I never thought of love. And in that moment, all I think is love suck. Ta, nga try kata ka journey jong nga, ngan sa poi sha shalala, ngan sa poi sa, ngam sngewthuh, ngan sa poi kumta kan ba, te nga ai khublei ïa te hot nyngkong. Namar ba, ha jingshisha nga leh hangtu hot, nga kwah hi ban leh comedy video. Ta ba main thing nga kwah ban pyni ïa kaei katu ba nga wan te na roots gully boy. Nga kwah pyni katu hi te hadien nga ïoh lad. Te mynta ïathuh na da nai da. Te ki jingrwai thymmai da. Oh, da thymmai. Oh. Oh, da. Ngi mut pynmih, nai pat batai pat bat no ma. Bat no te pat batai de. Long, bat itu ba sha hajan ka phi te. Hot mangi te. Mangi te hot. Kadang sa saw ngut plus. Oh, da. To, ni li, to, cai, cai. La biang kan kata kan la biang. Mut phi Jowai Shad mo, Jowai Shad, you know. Bam, but for New Year? And for this winter. Oh, for this winter. Kine winter nga la pynkhreh kumba ar lai tylli jingrwai mo. Te Jowai Shad. Te ki dei ki project ba heh hi. Te ki kham pher ban ki jingrwai shad kiba ngi la pynmih te. Long ngi la kham upgrade noh khyndiat. Long ngi dei ka beat ne, music ne. Ngi lah ban shad ruh. Rukom compose. Long ngin ïa. Ka dei ki video. Ka dei ka music video. Music video. Jingrwai shad te. Te ngin sa shad, ngin ïa practice shad ruh hi. First time ngin nang shad ngi lei. Ni ki pom poms. Ching, ching, ching. Ni julap por ngi ta ba kardom ba ban tadam hi kan. Te kita ki jingrwai. Winter ki dei winter hits. Nga pynkhreh. Te sbun da album. Em album kum dei ka dei ba, ka dei collaboration mo. Kita ki nong collaboration ruh ki dei na poh shnong lade. Ah, ni sngewtynnat. Te kawei em nga sngewtynnat bha ban ïatrei lang bad ki para shnong, para long. Nga trai nga tip. Mo. Te da tip ruh to ni pyntip. Em, si na pyntip than. Ni pyntip than. Te long kumta kein. Nga kwah tang ba ki briew kin support mo. Ka dei jingkyrshan mo. Jingkyrshan namar ba ka jingrwai ka dei kawei ba ki connect, no, teng teng ka jingrwai ka poi ha ka feed jong ki briew nabar ruh. Ki lah ban sngap ïa ki jingrwai. Mo ka jingrwai ka dei kawei ba ka reach ka kiew bha te. Te wat la ki sngewthuh ïa ki kyntien ruh te. Hooid, kyntien ka jingrwai ka dei kawei mo. Music has no language mo. Ka dei. Te kata kein. Te mynne nga ïoh kyntien delete, delete. Ba shnong tu kyntien em nga kynmaw bha ba ma nga em la bun sien ha ki briew kiba ong mo, kiba ong delete noh video, delete noh tu video. Teng teng em nga ong ïa phi ngi ki comedian em ba video, funny video. Teng teng, hooid mo, ngi shet, teng teng ngi lah ban bakla. Mo, teng teng ngi lah ban dei ruh. Tang ba lada ïa kaba dei, phi shah kynthoh. Ka mut ka long kata kein. Bun sien ngi la lap te. Te ngam shu batai noh hi mo, ngan batai ra mano ba ong ïa nga ban delete noh ka video. Hynrei lada ngam delete re tharai ïa kata ka video mynta, namar kata ka video mo nga lah ban poi jail. Te haduh katta mo. Haduh katta ngi comedian ngi ïoh. Te nga samrkhie nga ong ki nongleh comedy. Phi la delete kata video? Nga buh private. Te buh private. Te kata ka video em ka long kumne kein ka ha, ka ban kren halor jong kata ka video. Nga lah kren. Kam ne lei nga lah ban kren namar ka long kumne kata ka video ka long kumne namar, katkum ka jingpeit jong nga hi shimet mo. Ka video kam don kano kano ka kyntien kaba pynmong ino ino. Lane kam don kano kano ka kyntien kaba khlem akor. Ka dei beit tang ka jingak kaba shisha. Ba ki briew ki mad ïa ka jingshisha. Ki briew ki la mad shisha, ki ïohi shisha. Te ïa kata nga ak mo. Te nga pyni ka jingïapher hapdeng katu, hapdeng katu kein. Nga pyni jingïapher te. Kumto. Te nga ak ïa kata ka video. Te ki briew ki na kata hi kein mo, na kata ka company hi ne, na kata kaei re kaei mo. Ki phone ïa nga. Ki ong ba hap delete ïa kata ka video, dang phim delete phim long mo, ngi lah ban ai case lane ngi lah ban ai FIR ïa kata ka video. Te ha kata ka video lada ka dei kata ka video kaba sniew, te balei ki nong comment kim comment re ba phim dei ban pynmih ïa kata ka video. Ki comment 500 comment ki don ba support ïa nga. Ki ong ani ka dei shisha kane ka video. Ba long ki support kein mo, long ka jia sha kein. Namar teng teng em, shi long kumta kein. Lada ngi pyni ka jingshisha, kitu kim kwah ban pyni ka jingshisha. Long ki kwah ban set kein ïa kata ka jingshisha. Long ïa ka truth kim kwah ban pyni te paidbah. Hynrei nga ruh nga dei kum u paidbah, nga lah ban pyni te ba hooid ka dei shisha kumta te ngi la ak ïa katu ka dei ngi pyni ka jingshisha. Ki nong support hangto te ki phone ïa nga ki ong hooid ka dei ba shna phi ka dei ïa kane ka video. Te ba ban siew pat nga hap ban shut down noh, nga hap ban buh private. Namar ki nong phone ïa nga tu ka sngi la long beit kumne harum beit. Da u list beit. Te nga ruh nga kham pynjem la je. Nga ïeng beit, nga ïeng skhem beit nga ong ba nga kham shna kano kano kaba pynmong ino ino lane ba long sensitive. Ka dei ka jingshisha. Nga ong phi tieng ban pule comment. Namar ki comment ki dap da ka jingshisha suda. Te kumta kein. Te nga buh private. Te nga kwah ban ong kein ba ki comedian ruh hooid mo. Ma ngi YouTuber ki comedian ruh ngi don ka bor. Lada ngi i ka jingshisha. Lada ngi ak phin sa sngewrem. Namar ba ngi pyni ka jingshisha ki paidbah ruh ki i ka jingshisha. Ki paidbah ki kham don bor ban na ngi. Te lada ngi ïoh ka comment jong ki paidbah kaba dei bad ngi ngi ak ïa ka jingshisha. Te ym don kein mano mano ba lah ban lah ban kdew ne mano mano ban rai kein ïa kata. Te ban siew pat, nga shimet pat nga la sngew torture haduh katta katta nga buh private noh. Long kata. La slem phi la pynmih kata video. Ka don shisnem. Te ka mut kata ka dei ka first video, first video kaba phi shah ong. Oh, shah ong kumta. Wat i mei i pa jong nga ruh ki ong ani kane ka video kumno kein. Haduh wat ki tymmen basan nga pyni tu video, nga send ka link, nga pynpeit video. Wat ki tymmen basan ki ong ïa nga ka dei jingshah te kane mo. Balei phi shah kdew kti, balei phi shah kynthoh. Namar ngam long ngi, nong ki briew kiba kham heh mo. Ngi barit baria ngim don bor, ngi barit baria ngim don bor. Ka bor baroh ka don ha u paidbah. Te u paidbah hi u la rai. Ki comment jong paidbah ruh ki support ïa ngi, ïa nga. Te ngam lah ban ong ei namar ba ki heh bor, ki jop ki heh bor mo, ngi barit baria te long kumta kein. Te naduh nangtu pat nga kham shna shuh kein ki video ba kum kito te. Long kiba kynthoh. Nga tharai bun ki lok tip ka video i tharai kito. Nga tharai em, kiba peit ïa ngi ki video, nga tharai phi la i tu video. Phi la i tu video hynrei ka mynta kam don shuh. Phi sa ong dei sha. Nga te kane i shibit, sngewbha ei. Takut ka shu. Te long naduh mynne phi la, phi ong phi don 150 tylli em ki videos. Te ju don em ki videos ki jong phi ba phi ïoh sponsorship lane ba don mo ba ai ïa phi lane kum ka pisa ba phi ïoh nangne ka long kumno namar ba ong i, kum ma nga mynshuwa mo, kaba ngam pat join ha kane ka YouTube platform. Platform sa ka YouTube. Nga shait pyrkhat la, wai kine ki YouTubers te ki, oh, ki riewspah ha. Kamai ha. Riewspah ha. Mynta ba nga la sngewthuh. Nga sngewthuh ka long kumno te, long struggle ha te. Te kum ma phi, de mynta phi la poi shaduh uta u kyrdan 1 lakh subscribers. Te ka mut ma ngi ruh ngi la ong beit u kite te nga tharai ki nongkyrshan ki jong ngi ruh kin don beit kata ka juk ka mindset ba u pisa te puk puk kite. Te ha phi ïoh ban ong ïa lor kata. Peit, kawei dei na ka YouTube em ngim lah ban earn haduh katta katta te. Long kam lah ban pynhun ïa phi. Pyndap kein. Ban pyndap ïa phi khamtam da phi don da ka team. Namar ïa ka, nga lah ban batai mo. Na kawei funny video ka teng teng ka generate $20, $30. Ïa kata. Nga tharai, ïa kata ban batai mynne lei tharai namar long direct. Namar na ka YouTube ngim da kham katta katta te ka earning. Mo. Kawei ka dei na sponsor. Lane na ki advertiser. Advertiser, ha. Lane kino kino ba kwah ba ban phah promote ïa kiei kiei mo, ngi ïoh pisa na kato. Namar na ka YouTube hi lada ngi pyrkhat ban ong ban, hooid mo, ka ïoh mo, ka ïoh haduh katta ba ngi lah ban, ba ngin survive mo, ba ngin lah ban jam biang next, next, next. Hynrei kam lah pat ban kane shortcut ban thep sha pla te ngim ïoh re mo. Ngi hap ban la ïoh invest, la ïoh pynbha, la ïoh pynbha, pynbha kumta kein. Long ka jynjar ha namta jong ngi. Tang ba kawei ka dei kata hi sponsor, promotion, kita kiwei kiwei. Ngi kamai na kita ki liang, na kita ki source, na kawei jong ka YouTube. Te ki bun ki pyrkhat ïa ngi ba tharai ani la ïoh 1 lakh view, tharai la ïoh 1 lak tyngka mo. Ha, ki bun ba kheiñ one view ruh 1 tyngka. Ki bun. Taba jing Wah, kam dei sha pdeng ka. Wah, wah, da dei kumta te, lai leh YouTube. Da ki hajar hajar, da thousand hajar view la ïoh $1. $1 mut katno, dei 70 ne 80 tyngka. Te kam dei kaba suk YouTube, phim dei ban pyrkhat ba ngan wan sha YouTube ngan kamai pisa. Da dei ba lah kumta te baroh mo la ïoh YouTube lut, ba shong hajan nga tu nongdie sha ruh la YouTube. Nong baroh la leh YouTube lut mo. Te shu lah ban kamai kumta mo. Te ka YouTube ka eh hi. Kiba neh ha YouTube em, ki dei tang kiba ïeit ïa ka kam la jong kein. Kiba ïeit ïa ka kam la jong, kum i kong i ïeit ïa ka kam la jong, ïa ka podcast. Ban kynduh briew ban kren, ngi ïeit ban leh comedy, don ba ïeit ban rwai, don ba ïeit ïa ka sap la jong kein mo. Te lada phi ïeit ïa ka sap ka pisa lei kam dei ei namar da phi ïeit ïa ka sap ka pisa kan wan bud hi ïa phi. Te ka dei kata kein. Te na ka YouTube hi te, Ong te nga kwah long anyone na pdeng jong phi, phi kwah ban ong. Namar ba nga tharai ngam tip mo, ngam pat ju ïohsngew ba kin don kiba kren halor jong kane ka jingïoh jong ka YouTube da ka Khasi. Hooid. Phi long ban batai khyndiat tharai. Long. Na nga tharai ki paidbah jong ngi ki ïoh. Da long kaba lah tharai na pdeng jong phi phin batai ki paidbah ki jong ngi kumno phi long ka dei ki, ngi shait don ka criteria ma ha ka YouTube. Ba phin rung ha ka YouTube ki don kiei kiba donkam. Da ka Khasi namar nga tip ba, shano ka ïoh jong nga, namar nga tip ba kane ka ban rung YouTube kam dei kaba suk. Hooid. Kam dei kaba suk. Phi hap donkam da ki, ki don da ki kita mo nga ong criteria mo. Te nga tharai da ki peit na ka YouTube ruh. Ki bun ki jingbatai ki dei da ka dkhar lane da ka. Hooid, hooid, hooid. Ki tag video ki. Hooid. Ba batai da dkhar la phareng. Phareng. Te nga tharai nga kwah ïa phi phin batai khyndiat halor jong kata namar phi la kham tough khyndiat mo. Phi la apply shi ka, phi la ïoh ban apply ïa ka silver button. Hooid, kita kita baroh khoit phi long tharai. Naduh ba sdang. Okay. Phi leh kumno ïa. Em, kawei te ym dei re mo ba nga start ne ba nga ïoh. Kawei dei tang ba nga research nga long nga lorni nga lusia ki nga sa tip lut haduh mynta. Te ban, lada ki briew ki khynnah ne ki mano mano ba phi kwah phi thmu ban shna YouTube channel. Kumno ban ïoh pisa hapoh YouTube mo. Phi hap da connect ka bank account bad ka YouTube mo. Te ma nga lei pyrkhat hangto ka por nga dang 17, 18 ruh nga pat dap re. Nga hap da don ka EPIC, ka PAN card ban ngan connect ïa kata ka sha ka YouTube mo. Namar ngi nyngkong ngi shu ïoh ïa kata ka Google AdSense mo, ha ka YouTube. Te ban ïoh ïa kata Google AdSense phi hap don ka PAN card bad ka identity lade mo, voter ID ïa im tu. Da phi la ïoh ïa, da phi la dep submit ïa kita phin ïoh ïa Google PIN. Da phi la dap kumba 10 dollar ïa. Te phin sa thep ïa uta u PIN ba phi ïoh napoh, kum napoh mo post office jong phi. Te napoh district post office jong phi. Te phi la ïoh ita i PIN phi sa thep. Hangta mo ki videos jong phi kin sa sdang ban monetize. Bad ban ïoh, ki ban generate dollar kein mo. Da phi la dap 10 dollar, phin sa ïoh ita i Google PIN mo. Te ka bun kam bha mo, ka bun kam bha phi hap submit ki don ka tax information, phi hap submit. Namar napoh USA, mo, napoh USA ka tax information, lada ngim submit ïa ka tax information, lada ngi pynmih video, em, ka pisa jong ngi kan ym wan lut, kan wan tang khyndiat. Phi hap submit ïa kata ruh, kata ruh bun kam. Te sa kawei pat, phi hap connect ïa ka bank account jong phi. Phi hap leit mih shaphang shaphang sha bank. Phi hap leit mih shaphang shaphang na bank, phi hap ai u SWIFT code. Phi hap buh ki bun kam mo long ïa, dang ngi kren shaphang ki bank account. Phi hap leit mih shaphang shaphang sha bank 4-5 sien ban sign ki, ban sign ban ong ba ka pisa YouTube US dollar kan wan shapoh India. Ha account jong phi. Ka bun kam nga lei pyrkhat phi nga ban leit nga sha bank, ki bank, kito ki bank la dei dus jong nga. Ki la ithuh namar shaphang shaphang hap wan ka kam kam dei kaba suk ba eh bha. Namar, ki bun kiba pyrkhat ba ka YouTube ka dei ba suk tharai nga la on YouTube ngan connect bank account la long. Ka bun ha ka kam mo ka process ngi hap long, sharum shaneng beit. Kam dei kaba suk. Te ka rukom generate dollar ha ka YouTube ruh dei. Ka long kumne, ka dei katu ka CPM mo, click per view. Ka mut 1000 tyngka ka siew katno tyngka, 1000 view. 1000 view ka siew katno tyngka ka YouTube mo. Te, ha ki Khasi, lada ngi kren ki Khasi video dei. Ki Khasi video ki kham duna ka kum rukom on. Ki kham bun, ki phareng, ki dkhar, ki lah ban kamai kham bun ban na ngi namar ki ad shatei ki lah kham, mon ong ki advertisement. Advertisement jong ki ki lah kham pher, bad sha ngi ki lah kham pher. Te kumno ngi kamai pisa ma ngi YouTuber lyngba kitu ki ads ba phi skip ma phi mo. Teng teng phi la ibit lai ar wei phi skip noh. Kitu nangtu te ngi ïoh pisa. Ta ka daw skip beit kitu ngi ïoh pisa. Te teng teng da phi wan kitu ki unskippable ads ruh da peit namar na kitu hi ngi ïoh pisa mo. Ka CPM em ngan ong ïa phi ka dei ka click per view ka mut 1000 view phin ïoh katno tyngka. Jong ngi, jong nga hi em ngan batai hok beit mynne lei da. Dep sha YouTube da phi ong mynno ruh. 1000 view ngi kamai 0.06 dollar. Ka mut kumba 5 tyngka ngi kamai 1000 view. Te da, haduh da dap 5000, 6000 views phin sa ïoh 1 dollar. Kaba dei 80 tyngka. Te pyrkhat phi estimate phi hangto katno ka dei. Haduh da dap phi ki don wei video jong nga u ong ba phi lah 1 lak view te phi lah thied scooty ei trai. Nga ha ïing ngam don scooty, ngam don kali ei. Ngi hangne da ïoh pisa tu la leit bam restaurant la lut. Te ka jynjar ha ka YouTube mo. Te ngan ong ïa phi ka dei kam dei kaba suk. Namar ban pyrkhat ka suk, ban leh ka jynjar. Na ba sdang ruh te ka don kitu phi hap ban pyndep. Kitu ki 4000. Oh. Ban sdang YouTube channel, mynta trai nga trai mo, ki bun na pdeng jong phi phi la ïadon ki YouTube channel kiba edit ki jingrwai, ba edit lyrics lane kiba shim ki video funny, ki WhatsApp status, phi don ki YouTube channel. Phi hap ban pyndep 1000 subscribers bad 4000 kynta ka watch time. Ka mut, 4000 kynta ka watch time ki. Phim dei re ban dap 1000, phim monetize, phim lah re. Phi hap ban don bun ki videos kiba ïaid ïew ruh, ban dap 4000 kynta watch time. Te, ka dei kaba eh bha mo, ban wanrah ïa ki briew, ban peit ïa phi. Nga nyngkong nga pynmih video tang ar view, lai view. Te ban subscribe ruh hap leit ha ïing ba ha ïing ban tuh ki mobile ban subscribe. Te watch time ka dei kaba eh em ha mo, kawei ki YouTubers kiba sdang em ki face ïa ka problem lane ki ïaleh bha ka dei ka nyngkong ka dei ka watch time. Ban ïoh ki nongpeit ba kham bun mo. Te ka YouTube, ka siew pisa ïa ngi kumno mo, ngan batai ïa phi mo, shu i kong i la kylli lorni nga ruh ngan batai lut ïa phi lei lei. Kumno ngi shu ïoh pisa hapoh YouTube, da ngi la dap 100 dollar. Ka mut 100 dollar ka dei ka threshold. Ka YouTube ka don kum ka license, phin da la dap 100 dollar phin sa lah ban sei ka pisa. Te da phi la dap 100 dollar phin sa lah ban sei ka pisa man la u bnai ha u 21, 22 tarik phin sa ïoh ïa ka pisa. Te man la u 21, 22 i dos ki la call ïa nga, la ïoh pisa ne em. Ngam ju tip mo te. Te ka dei kumta kein mo, man la u bnai ngi ïoh ïa ka earning, da ngi la dep ïa kata, da ngi la pyndep ïa ka 100 dollar. Te ki bun ki YouTubers ki nga long ki hap ban tip te ïa kane, ïa kane. Lada ki la wan ha YouTube ki hap ban tip, ki hap ban tip kumno ban leh. Te ïa nga iba ïarap ruh ha kine ki liang ki dei Mon Vlogs. Te ba ïarap, i Mon Vlogs i la kham tip te. Te i Mon Vlogs ruh iba ïarap bha ha YouTube i sa phone beit. Te nga ruh nga sa phone, nga ruh la tip mynta, nga ruh nga sa phone. Pan advice lang ban jingtip lang no. Eh, ka long ta, long ta, pat ïoh nga pat open no mynta. Phi tip i don ba ong ïa nga em, i ba tip bha, ta i tip ba nga batai ta. Ïa nga na, eh, bro, eh, da phi la poi slow play button em pynduh no la. Nga ong balei, balei, balei pynduh. Em pyn scratch no sa. Nga ong balei na. Ong na lada ka scratch lane ka duh ka slow play button jong phi lyngba ka wan ha delivery. Ka mut ka YouTube kan ha biang na kawei. Te nga ong balei, balei ngan pynduh ïa kata. Katu dei ka award mo, balei ngan shu pynduh. Ong na em, hana ka don ka policy jong YouTube. Lada shu lada ka plate kumto lane ka kdiah ai kumto em. Ngi lah ban refund lane ngi lah ban pan na kawei ta. Te ka long kajuh kein. Ïoh biang kajuh. Long kajuh kein. Taba kane peit ar tylli pat. Refund shuh da kawei, ym long shuh ban ai policy. Long kam long Flipkart delivery ai ban refund. Ai noh ter ba dem, shim noh ter. Kato la don ïa nga ba scratch, mo ra thymmai biang. Oh, kata ka dang ka plus point na. Plus point. Kwah ba leh kumta ka ïa nga. Ani ïa award te ani phi ngi te da ïam da ïa leh ïoh ïa kane. Ba scratch. Da scratch do nu la pat. Kumba phi ong mynta, ka da rah ruh da rah bha phi shisha. Eh, tang ba ïalang man kha ki tu sngewthuh te sa jingkynmaw shata ke. Phi ka mon jingtrei shitom la long noh kumta em. Utu u soh jong phi te. La ïohi mynta. Hooid, sa kawei sha da dei ba ïoh em. Long kum ma ngi ngi ïaneh shi team kumne namar ba i Ontei i long hooid i leh lut ma i na dong shi dong tang ba long ïa kaei kaei ngi long kum shi ïing shi sem te. Ngi ïa tip katu ka wan katno, katu ka wan katno. Ka dei kata ruh kawei ba ngi ïaneh shi paralok. Namar ba ngi tip te. Ka wan kata, ka wan kata. Te la phone beit ïa ngi. Kawei em, ka long kumne kein. Nga da ïoh earning ne da ïoh kiei kiei ngam ju buhrieh. Ngam long i paidbah te to ma, paidbah te. Paidbah te. Namar ka YouTube policy em kam ju shah than ban batai kumne te. Kane ka la dei ka podcast te long beit hi, long ban shna detail video ban batai shaphang YouTube em, ba ïoh pisa katno ym shah re ka YouTube. Ban batai. Ka dei policy te, we cannot tell dok ka dollar te. Te kine ki paralok jong nga baroh ki tip lut, long nga shu pyni beit katno nga kamai, katno ka earning mynta u bnai. Pyni beit mo. Namar ba ka long transparent ke. Transparent. Namar ba ka pisa hi ka lah ban pynsniew te. Pynsniew ka dei. Wat shi ba ïa ngi dang ïa sniew te. Ka dei, ka dei, ka dei. Te sa bad ki briew lei te. Ba phi ïa trei lang lei te ka long kumta te. Sa ba ka ïoh beit, phi ïoh beit ha phi. Te kumba phi hap ban long very transparent bad Very transparent. Bad ki group member jong phi te. Ka dei kata hi namar ba ki baroh ngi da ïaleh da ka jingtip lang. Ngi teng teng da ïoh pisa YouTube la ïaleh shang lang baroh. Te bas em, long kata te ka jingkmen te. Oh, jingkmen, jingbam lang baroh. Long ka dei kata te. Long ka main source jong ngi te ka dei sponsor, promotion, advertiser, ka jingïoh, jingshah khot shano shano. Mynta don jingrwai mo. La shah khot ki concert, ki program, ki event, ki birthday, ki kita kita. Te ngi generate na kita kein ka earning. Long na side ta, ngin ïoh ban thep. Namar long pocket money. Pocket money kein. Te ka don hi ka future. Namar da la kham, da phi la kham mo, kham bun audience. Audience mynta ngi la don kiba wan regular, kiba wan peit ïa ngi, hynrei Ngi ka thong jong ngi kam sangeh ta. Ngi dang target shuh mo audience ban kin connect bad ngi. Ba khnang ba mo ngin ïoh ban mo, ba kan heh kata ka goals jong ngi hadien. Dei kata kan. Don plan plie da kawei kawei ka long theme dam dei comedian kan. Nga mut plie ka second channel mynta, dei second to. Ni to dak ta to continue. Em kata ruh pan jingmut na paidbah hi. Nga pan jingmut na paidbah hi, bad nga da kylli shuwa ini sha nga sdang second channel. Ngin leh ïa u. Ka dei shaphang kaei pat da? Ha kata ka second channel em ngin pynmih ki vlogs, ki behind the scene. Oh. Ba demand ma dei behind the scene. Ma teng teng ni don behind the scene ki view la poi shi lak ka video dang 30 ka none ayu de. Ki briew ngam tip balei ki shu bang peit behind the scene katu katu. Em kwah hi ban reality kan. Tang lada phi kwah peit behind the scene ong in video show in behind the scene. Ya, ang behind the scene sial. Pyni behind the scene, pyni ka da real video. Te em ïa ban kani ruh kan boring kam shu bang katu. Tang kam edit show. Tang kam edit show. Ka shu bang ta soluti. Ta soluti. Te. Shi em ka dei ka jinglong ngi. Te ka long reality kan. Bym ïa plan ka ma. Em kawei ka behind the scene, ki vlogs. But kiwei kiwei mo la ngi kwah ban leh. Paralok challenge video hi, kita ki bro. Ka long kum entertainment. Entertainment video hi. Taba kan dei no, kan ym dei shapat kan kum kini ki main channel, ki video ba long effort bha. Ini dei effortless. Effortless. Oh, wan camera am tu thap na video tam tar kam edit. Share ki khlem daw. Te long ba phi shu ïa peit ki comment section, long kin na ki videos ki jong phi, phi shu ïa peit comments. Ma ngi ïa nong peit, ma ngi shu la pynlait video em. Ka jingcomment jong ngi dei sa kawei ban peit comments. Comments ka jong ma nga ruh. Ani la pynlait comment, ani tu la shu bang, tu la shu bang. Comments nga nong hok ngi pule lut jong baroh mo. Taba ngim lah rapat te ban reply. Da ngi lah ban reply em. To hadien habud ngi sa bud da uwei u briew ban reply lut baroh. Taba ngim lah te ban reply. Taba long kumta ngi i comments ngi pule lut. Ki wan comments ba sboh, ba sboh. Ki don ki haters comment ruh ki don, ki hate comment ruh ki don. Taba ngan ong kumno peit ki hate comment ruh ki don te. Peit mynta la dang kren shaphang kane ka hate mo, ka hate ba ki briew ki spread ha ki comment section mynta. Te ki don different types of comment kiba hate long ki don bun jait ki comment kumba hate te. Kawei ki dei kum ki comment kiba hate namar ba ki isih ïa ngi. Oh. Ba arpat ki hate namar ki kwah ba ngin long ban bha. Ki kwah ban pynbeit ïa ngi. Te ki third pat ki dei ki ïa u khynnah kynjat sla. Bym isih hi re, bym hate hi re, ba shu kwah beit ban pynmih slang word, ban timsi. Kum kitu ki comment ruh ngi i bun bha ki comment kum kitu. Te nga kwah ngin ban ong mo, nga don hangne podcast mynta, nga don ka lad kaba ba ngan ong ïa phi sha ba ka comment section mo ka la dap, mynta ki por ka la dap da ki comments kiba hate suda. Te lada ngi kren ma ngi shimet hi mo ïa ka channel jong ngi, lada phi don kano kano ka, namar ha Instagram ngi i bun ha kiba comment ïa ngi, mo kiba text ïa ngi, kiba ong, "Ei bro, hangta em duna kata, ei hangne em, phi dei ban use kata, hangne phi dei ban leh noh kumta." Kum kita comment em ngi sngewtynnat namar ba long kumba phi, namar ngan ong kumno ki paidbah ki kham stad ïa ngi. Lada phi kdew ïa ka jingbakla jong ngi em ngi kloi ba te ban pynbeit ïa ki. Lada phim lah ban kdew ïa ka jingbakla. Mo. Kum katu ka khana ba ong. Nga ka don kawei ka painting, ka painting, mo, ka painting. Painting. Ka don kawei ka painting mo, kaba phabriew bha ka dei ka scenery painting. La buh ha kata ka ïew. Ha kata ka painting em la thoh, draw da u khulom ïa ka jingbakla. Te u buh mynstep ïa kata ka painting ha ïew. Lada wan shim da miet ïa kata ka painting em, la don da ki lain saw suda jong u khulom, namar ki briew ki tik beit hangne jingbakla, hangtu jingbakla, hangne jingbakla. Ka la dap kata painting da ki khulom saw suda. Sete sa kawei ka sngi pat u thoh biang ha kata ka painting ba, kdew ïa ka jingbakla ba sa batai hangno nga bakla. U buh mynstep. Da wan peit da miet, don tang lai saw tylli. Bad ba thoh hangtu, hangne don jingbakla hangta. Namar ki briew ki tieng. Ki tieng ban kdew ïa ka jingbakla bad ban batai kim lah te. Ban batai ïa ka jingbakla kim lah. Ki shlur beit tang ban tlum tlam beit ban kdew kti. Te ka dei kata kein. Bad ha Khasi jong ngi hi em, ngan ong ïa phi peit, dang suki suki em, dang sdang em, ki support mo, ki don kiba support. Hynrei da phi la i ba u la kiew em, ki don ki briew kiba bishni. Bishni kylla pat. Bishni mo. Te ngam kwah kein ba ki briew kin ïa tan para Khasi. Mo, da ki la kiew long kyrshan ïa ki ba kin nang ïa leh kham bha shuh shuh. Namar mynta da phi ki comments lei mynta ki bun ki leh fake profile. Kyrteng buh jong no, ka dur buh jong no, ka comment pat mih kum ba mih ki khla ki mursiang. Te kum kita ki comment em, long phi, hato phi da dei kita ki nong comment kita mo. Phi kwah ba ki para samla jong phi lane ki youth jong phi kin inspire lane kin pynbud ïa kaba leh kum ma phi. Ngi ngim kwah ba ki samla jong ngi kin bud ïa kane te. Ïa kane ka nuksa ban sih briew lane ban beiñ briew lane ban tim sih ïa u briew ba phim ithuh. Te ka dei kata kein. Te hato da phi nud buh da kyrteng la jong, buh da ka dur la jong. Hato sa peit ki mynta ka por ki kmie ki kpa jong phi kin sa peit. Phin sngew kumno? Lada ki kmie ki kpa ki i ka dur jong phi, ki i ka kyrteng jong phi, phi comment kumto. Te ka dang nga kwah ban share mo ïa ki para samla mo. Te katkum experience jong nga ba nga la ïaid kane ka lynti jong nga ba nei spread kata ka mo ban nei inspire lane nei ai kata ka message ïa ki khynnah samla ba kin bud lang te, ba kin hiar lang ha kata ka ktieh ba mo. Te ka dei kata ka comment section em ka la long mynta ki briew syn peit video, kim peit re video ki la wan sha comment. La wan sha comment la peit shuwa uno u ba la wanrah chicken masala, uno ba la don masala ba hit bha, ngan hit shuh shuh ma nga, ngan thep shuh ma nga sa ka ding. Te katu mynta ka la long beit kaba common. Te phi shait leh kumno ïa kita, phi shait, Em, em, peit ne. Ki comments kiba don kum, kiba ai, kiba kylli ïa ngi lada hoi hangtu don jingbakla kum kita. Ngi em kitu comments ngi teng teng ngi ai ha. Kitu comments ngi appreciate, nga screenshot nga send ïa ki paralok la jong ha group, nga ong peit hang kine ki comment. Te lada wan comment ba tim sih em, nga te nga ong beit direct nga delete ïa kitu ki comment namar i mei i pa jong nga ruh ki shu peit ïa ka video jong nga. Te lada ngam kwah ba ki mei i pa ne ki bahaïing jong nga kin i kum kitu ki comments. Te phi ruh pyrkhat mo. Lada ban comments kumtu ka suk mo. Phi don shadien ka camera ban comment phi nud. Te phi kwah ban ong ïa kitu ki ktien baroh dei wan shajan jong nga, te phi nud ban ong ïa kita baroh. Mo, te phi don kata ka jingnud. Kata nga kwah ban ong namar ba ki bun mynta em ki, you know, ki long khlap ïa tang shadien jong camera te. Em plus ba peit ki don lang ki kynthei te. Hoi. Khamtam ma ngi Khasi ngi kham burom, ngi kham burom shuh kynthei. Te long ki kyntien ba mih hangtu lada ki peit sa shisien kin mon peit shuh ra video. Hoi, hoi. Tang na bynta jong itu te. Ta ka daw te lamar ka nei promote kum kitu ki comments. Namar ba teng teng hoi kitu ki comments nga em nga tip te balei ki comment kumtu. Mo, nga shu tip mo, nga shu tip kiwei ar point balei ki comment kumtu. Phi comment kumtu namar phi kwah ban lane phi dom ino ino. Lane phi frustrate, lane phi dei briew ba dom riang. Lane phi don ka jingtension, phi don ka jing i ha khlieh phi bun jingmut jingpyrkhat. Phin sei hei phim tip, phin sei ha comment kumtu. Ïa ka ban leh kumta em leh ki kam babha, leh, kwah rwai, rwai, kwah leit shang, ba ki paralok leit shang. Ban fresh ïa ka jabieng jong lade. Ïa ka ban comment kumtu, ban spread kumtu ki comment kum kitu. Te tang kata hi ka message nga kwah ban ai mo. Namar ngi YouTubers nga ong nga ym dei tang ma nga. Ym dei tang ma nga. Mano mano ruh YouTuber Khasi. Ba leh comedy ne, ba leh jingrwai ne, ba paw kano kano ruh em. Ki comment section ha baroh ki don beit kum kitu. Te ka dei kata ke. Namar ba ngi ruh ngi tyrwa, namar ba hot ka don YouTube, phi leh YouTube, phi leh bylla, phi leh hynrei. Da lada dei shisha mynta lei nga shu i ba ngi ïeit sha ïa ta jaitbynriew, ngi ïeit sha ta jaitbynriew. Lada ngi ïeit jaitbynriew em ngi dei ban long kata. Lada phi leh YouTube ruh, phi dei doh snam jong ngi hi. Lada phi leh YouTube ruh phi dei doh snam jong ngi hi. Phi dei ban kynmaw tang kata kawei te. Namar ba nga i bha comment section kita. Ngin ïa tylli shi ni. Lada ngin ïa tylli. Ngin kumta shi kumta, dei ra. To, nga em nga isynei bha te. Nga long nga isynei bha ïa kitu ki khynnah samla. Kiba dang sdang, ban sdang rwai audition, lane ban sdang rwai competition. Ki shad, ki rwai. Ha kitu ruh te nga i ki comment section kum kitu ba sih. Balei ki comment kumtu? Haba pyrkhat kitu lei ki dang sdang ba plie ki khynnah khyllung, dang sdang rwai, dang sdang shad, dang sdang pyni talent la jong, ka sap la jong. Ha kitu ruh don ko kum kitu ki comment. Te jaka kin ïoh mynsiem ba plie kitu ruh ki sangeh noh ïa katu ka kam. Namar ki tieng ban wan ha internet. Long ki tieng ban wan ha camera ta. Te kata kin kawei te. Namar ki tieng ban wan. Namar ki tip ba kin sa don kum kine ki ban troll. Shi khot trolling. Trolling, ha. Lane ki tieng ban kine ki long mentally tortured phi. Ha. Kim long physically, kim wan sha ngi, kim wan sha ngi, ha. Ban pynmong, ban pynmynsaw ïa ngi. Ki target ïa ka jabieng jong ngi. Jong ngi. Te kaba ktah ïa ka jabieng ka dei kawei kaba pyndik bha te ngan, kan sa don kawei ka show halor jong kata. Mental health issue ïa kito. Ngin sa pynwan ïa kita ki baroh khnang ba ki briew kin ïoh ban sngewthuh te. Long haduh katno ka jingkren jong ki briew kaba pynlong ïa kito kiba ïohi lane kito kiba sngap. Ka ktah te ka jabieng. Nga tharai ma phi ruh phin da ïoh kum kita, phin pyrkhat beit hi. Ka wit ïa ka jingkren, ka jingkren pyrkhat phi u briew. U briew dang stad la khie. Jaka ba un leit shoot bniat, un leit dih sha, u i shuwa kito ki comment mo, kumta ki. Ngam kren tang ma nga YouTuber mo. Kito nong leit Facebook, Instagram. Baroh, phi thep kino kino, phi i ki comment kiba kynshleiñ, kiba khlem akor, kiba don kynsih. Ki mynstep phi i kum kito, hato ka mood jong phi, hato ka jinglong jong phi kan kylla noh te hangto hangto, phin sngewsih noh, phin jem noh, phin sa long, jaka ka sngi kan long kaba bha, kan long kaba dum noh. Te tang itu iwei comment jong phi dei. Ka ktah sha khlieh jong kito ki briew kiba jem, ba jem rngi lane ba bym lah ban shah kum kito ki comment. Te la phi kren kum ïa nga te ngi la dei kiba experience la lai snem. Ngim lei lei. Nga lei nga ïa khnang Instagram lei, kham bun comments te. Nga lai psan, poi saw psan, san phew. Long kata kein. Ban troll em ngi hap peit, ka i dei ne em ban troll. Lada ka i dei sha, lada ki wan kum kito ki briew kiba wan pyn, lada ki wan kum kito ki briew ba wan pynjaboh ïa ka ha internet em, lada phi comment kum kito em shabas. Leit comment kum kito namar ba khnang kito kin sangeh noh te. Haba ïa ki briew kiba bha, kiba don sap, kiba leh, kiba ïaid lynti babha, phi comment kum kito, phin ïoh aïu kein. Phin ïoh aïu. Ym ïoh ei ei da. Ka pynheh views. Ka pynheh views, hooid. Pynheh views ke? Okay. Hooid, tang dang ong haters are the motivators mo. Te namar phi wan pynheh views te dos. Nang wan pynheh shuh shuh ngi ym lei lei. Comment section ki nang heh. Hooid, namar kata kein. Da wan haters nong phim dei ban mo, phim dei ban pynlong mynsiem. Kito ruh ki wan stok ïa phi, kito hi ki wan lorni ïa phi shiphang shiphang, oh, to la pynmih ïa u, oh, to la pynmih dur, oh, to la pynmih video. Te ka daw ki die hard fans, die hard fans, haters. Ka ktien nga la ïohi, ka ktien nga la ïohi, hai ra. Hai. Ka WhatsApp status trai. Mano ra babu? Ini i Bah Fadi i ong ïa kata hi. That very same, ro kata ka juk ka ktien ba nga kylli. Lada ki briew ki isih, ki wan peit, ki wan peit ïa phi pat. They still your fan. Ka dei kumta. Ki dei ki die hard fans jong phi te. Ki dei ma ki te ba pynheh views ïa phi. I ong, nga kynmaw ba i ong i Bah Fadi, i ong ba, i ong hana ba ki don de kiba ka mobile te la crack mo. Mar shu i video shem beit beit beit. Te ban type message ruh i jynjar lang ba, but still struggle te ban hot. Struggle te ban type namar ba kwah palat ban try te ban comment namar ba kwah palat ban comment te hot. Te ban da peit hangno, ban da peit full ka video hangno ba bakla hangta ngan ïoh ba ngan, oh, hangno ïoh bakla. Comment noh me, comment. Bro, comment lang. Hooid, ka long kumta te, long i Fadi ong ïa kata kan. Te ka long ka pynïoh mynsiem ha te, ka pynïoh mynsiem ha. Te ym dei ba ong pat de ba wan leh ka lang ïa ngi kumta. Te kata hooid. Ka long ka dei ka jinghikai. Em namar ba ki paidbah ki don hok ban comment mo. Ki don hok ban comment. Phi don hok ban comment namar ka dei ka phone jong phi, ka dei internet jong phi, ka dei ka data jong phi hi. Mano banai phi recharge ma phi hi. Te comment phi don hok, baroh mano paidbah u don hok ban comment, hynrei lada phi comment kaba pynmong ino ino mo, ka long mo, ne spread kum kata ka comment ino ino ba. Namar ba phi comment ïa uto ba un peit, hynrei uto um peit re, ki wan biang sa kiwei ki wan peit ïa kato comment. Te ka daw ne spread kita te ki comment. Kata hi. Ma ngi te ignore beit dos ïa kita comment, ngi ju parwa namar nga ong ïa phi ba shibun la don ki briew kiba ïeit ïa phi, balei phin peit ïa uto arngut laingut ba bishni ïa phi. Mo, dei pynkhleh ja ktung ïa u sohsaw ba pyut bad ki soh apple eh. Kiba thiang jong nga, ki subscribers kiba thiang jong nga mo. Te ïeit ïa phi sha. Te tang kata hi dos. Te sha ban pynkut ïa kane. Phi don, nga tharai phi ka dei ka culture mo ban ong, ki don message. Culture. Don, don. Culture ban ai ka message mo, ka message. Te ka message. Te tang ba pat de ïa kata pat de nga kwah ba phin leh da ka ktien shnong jong phi kaba phi dei na ei. Te nga kwah ba phin kren halor jong ïa ki kumba i ong i ba ong te mynne ki fans ba ïeit, ba thiang, ba thiang kum soh apple. Te da ka ktien shnong jong phi pat de mo. Ta. Na ka liang jong nga, mo, nga sah stage mo hynrei te i krian kumba long lang ktien Smit, ktien Nongkriam shito hei. Te nga shu kwah ban ong tang kawei, kumba i long ma i phi sia phi ei i tang ba i leh YouTube, tang ba i kham leh tang YouTube, i don hadien jong YouTube, i don sa kawei kiwei ki kam ha. Nga la dep ïathuh mynne ba wrestling, nga pynhikai football, da la dep nangta long nga dang leh ak sa video. Kumta hei long kano kano ka kam ka dei ka kam lada phi ïoh hei, phi kamai hei da ka hok, phi blah hei da ka hok, kano kano ka kam ruh lada phi ïoh pisa, ka dei ka kam jong phi hei, nai lehraiñ, nai, ka dei kata hei. Tang kata kawei nga kwah share ka message. Phi la sngewthuh, ah? Sngewthuh, sngewthuh. Tang na se ong te. Ti ong te pa de. Tane, la dei la nan bu ong ma heh. Chi leh re tang YouTube, chi leh ki kam yung ruh, ha, hap sar ki yung, hap chet ong chet ruh. Te phi da pyrkhat hynrei ba chi YouTuber ki kamai pisa, chi trok ne, chi trailer hau. Nga kwah ong tang kawei ka kyntien. Support beit i, support beit i. Ngin Ai shu, ai shu, ai, go, go, go. Eh, nga thulun, nga thulun mo. Nga pyrshang, pyrshang. Nga pyrei doh ïap, doh met ïa phi ki nong subscribe. Te nangne shakhmat nga kwah ong ba ki videos kin wan mynler mynler bha. Te nan bu ong ma heh, chi la ksar ki snem mo ha YouTube. Te phi ruh, kyrshan ïa i. Te tang katne hi ka marama ka la lut battery. Ta. Shut up. Te ngin aiti, ngin aiti noh sha i nongpynïaid kane ka jingïalang jong i kane janmiet. Adi ka subak ha pede kata ka jingïakren jong i wat lada ka jingsdang ka long kaba. Jingsdang te nga try man la ka podcast wan ma nga ban leh ïa u, leh ïa u, leh ïa u ban wan ma nga. Nga hap ban phone da dei pisa hajan ne, te nga la ong, wan sha shane. Wan sha shane. Te hooid nga ruh ngam don ei ei ba ngan ong than namar ba ngi la ïakren shibun bha kiei kiei. Te khuid tang kawei nga kwah ba ngan ong ba khublei shibun ba phi la ïoh ban wan. Khamtam ïa ka time jong phi mo kaba phi la ïoh blait por, kumba phi ong phi hap ban shet jingshet, tang ba phi la don i backup. Don backup. Ki box imli. Oh, te khublei shibun. Shet bha li. Khublei shibun ïa kane ka jingsngewthuh ba jong phi. Ba phi ïoh ban pynshim ïa kane ka time jong ba ban shet jingshet ha ïing, nga ngeit ba phin da leit sha ïing shibit ka jingtah kan bang. Kan bang, kan bang. Te kumjuh ïa i Maheh ruh. Kaei kaba phi leh ha ka jingim jong phi kan ïaid beit kan ïaid ryntih. Te nga kitbok kitrwiang ruh ïa kane ka team Asahur mo, ka kynhun ko, ka ban ka long mynta phi la poi sha ka 1 lakh, nangta nga ngeit skhem phin sa poi sha ka 2 lakhs, 3 lakhs, 1 million, sa kano phin ong, yes, ngin ïa apply sa ka golden. Golden, golden, ha, is bang re. Dang chien.